Kublai baru ki viewers saya sempat akan ke video ngan mana IP aku pada di ban ke khubor sport lain khubor World Cup ku bansa sedang no lai shai shitengmin khat ar bejemen start ma te ka opening ceremony kan sedang lai shai harga ba jing le kai kan long happening ka Mexico Persia ya ka South Africa te menta don ki parlok ki ba 4 tip ha ka channel ayu live video DTH direct to home kum ka Dish TV nane Airtel Dish TV Videocon nangta ki Sun Direct pat kiwe ti ki channel ayu ki ba phi don kamban yo lane ki channel ayu ki ba phi hab ban tip bat ki number ki bakat no tile mentang ina pen ep ya kani ka channel ha ba nagaliang jong ka Z5 kala dep ban pha shabaro ki provider jong ki DTH ha ba ki channel number ki longkom ni mo tes ngap ha bat lejingmut namar ilang bagi ni ki channel pin sala ban page ya ka World Cup jong usnem arjar arpun log borong ini page menta ya kini ki channel ki bala tikna na ka benta ba pin yo page ya ka World Cup live telecast na ka Z Entertainment hai kini ki channel kata United Sport Network di pila ban page ya kini ki March man la ka mid ane in every March haman la ka jing le kai pla ban pe ya kini ki March la ni jing le kai jong kani ko World Cup nang ba ka channel United Sport Network kata ka badon ha ki DTH ki jongi ki don southly ki channel kata ki don ha ka SD bat HD mo artli ha ka SD bat artli ha ka HD the United Sport 1 United Sport 1 HD ha ka tin Hindi but the regional coverage nangta Unite H Sport 2 but Unite H Sport 2 HD hagatin English di nakamta ki DTH channel number kabadai jong ka data play mo samha nakamta ka Unite H Sport 1 kadai South Park na Busan South Park na Punru kadai HD mo nangta Unite H Sport 2 South Park nai pulai bat nai pusau kadi ke HD bat nakabenta ki Airtel Digital TV lani Dish ka channel number kan sedang live spa iwe nakabenta ka Unite Sport 1 nangta HD pade live spa R Unite Sport 2 live spa lai bat HD pade kadi live spa sao nakabenta gitu ki parlo ki bapanon kami ya ke Dish TV kan sedang Ruspa live puar, kata kepada jong ke Unite Sport 1, Ruspa live pulai ke HD, Ruspa live sau Unite Sport 2, but HD Ruspa live pulai. But naga benta ki parlo ki bapanon kami ya ki Videocon D2H pada, kandai Sunspa live, namta ke Unite Sport 1 HD Sunspa R, nangta ke Unite Sport 2 pada kandai Ruspa nyo pulai but HD kandai Ruspa nyo puar mo nyo puwe ti kini ki channel nak mta kini ki operator baper kata lang bagi Tata Sky lani Tata Play Airtel Digital TV ta Dish TV buat Videocon ti pinyu yang ni screen ru ya kini ki channel number but nak mta gitu ki bapenon kam ya ka free dish pade nama ngati badon bun ru ki parlo ki jongi lani ki longing juni ki badon TV hande ki batit ya gini ki free dish te phila ru ban page free ya ka live telecast jong ka World Cup kata omde pat haman lagi jing lekai hande kane ka free dish kan pen EF ka live telecast tang lai shai ka singi ka bade ka opening ceremony bat kumjuru nadu ka quarter bro sautli ki jing lekai semi final bro artli bat haka final di hakani group stage pade amdon live telecast ti kata kade ka jingpen I nagliang jong kani ka free dish lengba ka channel DD network lene Doordarshan Sport network mo ti kino ki parlok ki badon ya kani ka free dish ru wan nom du jingkermen handai pio ban page ya kini ki game ki badai pratali okay handai namta ki bapanon kami ya ka mobile dan smart TV yo let's say pim don dish lene pim don free dish pidon ya ka smart TV yo let's say pi kwa ban page lene pidon kam ha ka mobile pila ban pandon kam da UZ apps Z5 apps lene website da ka pa pihak bansiew
ya kani ka pisa ka bakot hadu news pa khnai phnai tengka na benda lai benai mo na benda lai benai di pinyo ban page free ha kani ka World Cup kaban salong hapo Amerika Mexico bat Canada kaban sasedang nadu la shai siteng mit mo ti kata kadi ke jing pentip ke jing pensai nang leng jonga habe dei bat kani ka World Cup arajar arpunri so pai ba na kabenta jung phi baro ki ba la don ye ki dish tv ye ki tv ti phila ban le kum to mo phila ban check ye ki channel number hai ki provider ki jung phi bat phila ro ban page ya ka live telecast jong ka World Cup matau sinam acara phandu henry yole se don na pedeng jung phi ki bom pat tip kumno ban siu ya kani ka channel namar ka ki provider lene kati ka entertainment ka na po ka Z5 ka claim activate ye kini ki channel henry have activate hi mo te kuma julong hai ki wiki channel ru lada pimpat activate hoi ka don ka channel number henry pimpat la ban page namar ba kan so display hang tu ba this channel is not on your package lane kan tho hakano kono komru henry kam pala pat ban display ya ka screen lane ya ka dur te pihak ban le komno sim ya ka mobile ka jongphi da utei u registered mobile number uba phila de register ha kate ka provider la ka di ka Airtel Dish TV Videocon bat kuwi te sim do to number nanta sa miss call ha kito ki number ki bala display ha kate ka TV jongphi te sa miss call hang to bat kin sa pen EFP namar kan charge na ka benta ki SD quality kan de tang new tangka but nakabenta ki HD pade mo high definition quality pade kan de tang cutway point something hadu khat ar tangka kata ka de ka range lani ka price ka ba nakaleng jong kini ki entertain lani jong kini ki Unite 8 Sport Network ki sim nakabenta bingyo page ya kini ka live telecast jong ka World Cup tingin num sngau dong than namar ba hoi kum ka jing ai jingmut jonga phila ban select tang arteli lane tang kaweru lada pi don ya ka flat tv de lane led tv phila ban select be tang ka hd mo sd 9 namar ba dang page hd ni kamitana tikan shong be tang khat ar tang ka de le be tang kawe nam ta ki english lane lada pi so thu hindi ru le nam ta hindi kata ka bade jonga hd1 nam ta ka english pade ka hd2 mo de sampai hi lane phi kwa aru ban activate bro sautli ru ya kata nginam khang namar kan sadon ka game ka bapnyele kai ha ka ju ka por ka mut kinsa telecast ha gine bro sautli lane ha gine bro artli ki channel ki channel number so nata katau ya mentahi batang le kai sisi game ha ka wi ka por te ngidon kam ban le tang ka weru kala biang banung lut santan kata kadi kicing bersai na geleng jong ha hak bay day but pi baro ki ba penon kam ya ki DTH mo ki direct to home but somehow male kom ta na kom ta ki ba penon kam ya ka smart TV la ne mobile ki kwa ban live stream tingala pentip kum tu kum bangala de ban pentip siu ya kate ka news pak na khunda but download ya UZ5 apps nang ta sa register kila yo be ya ka live telecast jong ka World Cup haki mobile ki jong pi lane lada phila ban connect ki wifi haki smart TV tangkatahi kublai shibun insaya nang yesiam na kini hagini kisngi kat banang ni kisngi bat banam klet pat nganong yepi ban share kini ke video seki parro ki jong pi yole se mikiru kim tip lane kimyo ya ke video nang ba kinla ban pe lang mikiru kublai shibun